Don't talk about fear. Wat ju kren shaphang ka jingsheptieng. Don't talk about doubt. Wat ju kren shaphang ka jingartatien. Don't talk about discouragement. Wat ju kren shaphang kano kano kaban pynnoh mynsiem. Don't talk about sorrow or grief. Wat ju kren shaphang ka jingsngewsih bad jingkhuslai. The moment you talk, Ha ka khyllipmat ba phi kren. The moment you discover from your mouth, Ha ka khyllipmat ba phi kren na ka shyntur jong phi. The devil will take U Soitan un shim. And he will plan. Bad un pynlong. And by your same words, he will attack you. Bad da kita ki ktien jong phi hi un wan ban ktah kti ïa phi. Therefore, the Bible says, Kumta ka Baibl ka ong, keep praising God. Dei ban ïaroh ïa U Blei. Speak the goodness of God. Kren shaphang ka jingbha U Blei. Speak the wonderful work of God. Kren shaphang ki kam kiba phylla ki jong U Blei. Speak about the healing of God. Kren shaphang ka jingpynkhiah U Blei. Speak about the miracles and signs that God does. Kren shaphang ki kam ba ki dak ba phylla kiba U Blei u lah ban leh. Speak the word of God always. Kren barabor ïa ka ktien U Blei. Let your mouth be filled with positive word of God. Ai ba ka shyntur jong phi yn pyndap da ki ktien kiba dei na ka ktien U Blei. Let your prayer be filled with the word of God. Ai ba ki jingduwai jong phi kin long kiba dap da ka ktien U Blei.